U khynnah rit ba da mawrkneng ba kyrteng Samborlang Rynjah ba dang 6 snem ka rta, uba long uba don sap bha ha ka kam ïalehkai football khamtam ha ka liang ka ap kol lane goalkeeper. Ka sap kaba u don ka long ban pynshoh bieit ïa kiba bun naduh kiba dang rit haduh kiba la san. Ka sap ap kol ka jong u barabor ka dei ba u shim ruh na ka rukom ap bad rukom khih uwei na ki rang ap kol ka ri Argentina, u Martinez, uba dei ruh u rang ap kol uba ïoh ban ïada na ka ri jong u ban shah rim ha ka final World Cup bad kumjuh ruh ban rah ïa ka nam World Cup jong u snem 2022. Kumjuh ha kane ka ri Khasi jong ngi ruh lyngba ka jingring dur kaba la saphriang ïa ka sap ap kol une u khynnah haduh ban da pynlong ïa kiwei ki khlur ïalehkai ka pyrthei ban phai khmat lane pynshoh bieit ïa ki kumjuh ïa u Martinez. Na ka jingsaphriang ka video don sap jong u, la lap ruh ba kum u Martinez u khlur ap kol ba paw ka pyrthei u la ïoh ilem ïa kane. Shuh shuh ki khubor na ka pyrthei kum ka CNN News, nangta ka khubor na India naduh ka India Today bad North East Times ki la poi shakhmat ban pynpaw lem ïa kane ka khubor don sap une u khynnah nongkyndong. Nalor kata sa ka bai bam na kawei na ki football academy ha ri India na ka bynta une u khynnah ba un ïoh lad shuh shuh ban nang pyntbit ïa lade ha ka bynta kaba u don. Sngewsih ban ong ba ha Meghalaya kum ka MFA ne ka sorkar ne na kiwei kiwei ki sport associations kim ithuh ïa une u khynnah bad ruh kim da shim khia than ban ong ba u da tbit. Hynrei kaba la ngoh kiwei pat ki academy bad ki news televisions ba pawnam ha ka ri bad kiba dei kiba nabar ki tip bad ki ïohi ïa ka sap kaba u don bad ruh lem ka khubor ai mynsiem. Hynrei ha ka jylla jong ngi pat namar ki nongïalam dei kiba don bynta beit tang ha ka politics, ngim tharai ba une u khynnah un ïoh ïa ka lad namar hangne ha jylla jong ngi kiba don sap kim don lad namar ki nongïalam kim dei na katei kajuh ka bynta.